jong ngi ba ong kumne. Ba me wan skul, me wan skul, ba men dup tip kumno ban bam ha khiew bad ban kit khoh. Nga ïohsngew bun kiwei pat kiba ong, bun kiwei pat kiba ong, me leit skul, me leit skul, ban lait ka bam ha khiew bad ban lait ka kit khoh. Ïa nga da ong na pynpong. Ïa wan skul, khnang ba phin dup tip kumno ban bam ha khiew bad ban kit ïa ka khoh. Bun sien, ngi ki long kpa, ngi ki rangbah, ngi lehraiñ, ngi lehraiñ ban ïathuh ha ki khun jong ngi ïa ka jingtrei shitom jong ngi. Ngim dei ban lehraiñ. Naba nga dei nang bylla, ong ha ki khun nga dei nang bylla. Ba ki dei ban nang bun burom ïa kata ka kam bylla. Lada nga dei nang ñiah kali ngan ong nga ñiah kali. Lada nga dei nang kit nong ngan ong ba nga dei nang kit nong. Lada nga dei nang trei sorkar, lada nang officer ba heh, lada nang hikai skul ngan ong. Ba ki khun jong ngi kin tip bad ba kin dei ban lehraiñ ïa kata kaba ngi trei. Ki dei ban sngew sharoh ban trei. Ha kawei na ki seminary hapoh Pune, por nga don hangto, ha kawei ka step nga ïohi uwei u samla ba u wan sar ïing. Sar ïing bad u pynkhuid ki kamra sum hapoh seminary. Baroh kiwei ki sngi pat de nga ïohi uwei u tymmen. Ha kane ka sngi nga ïohi te ka dang ki la kylliang nongtrei. Te ynda nga la kren ïa u khynnah, ong me dang ban trei thymmai me mynta? Ong em, nga la ju wan barabor hangne. Namar ka dei ka kam jong i pa. Tang ngan da peit ïa u, te dei ngam i pop u dei u nongbylla, ba u bylla. Te nga kylli shuh shuh te phi leh aïu, te ong nga wan shuti, nga pynkhreh, nga dang pule MBBS. Nga khlem kylli shuh, la sngewthuh. Kaba sar ïing hapoh ïing khynnah ka seminary, bad u pynkhuid ki kam khynnah. Une u khun pat, haba u wan shuti, u la ïarap ïa u kpa ban leh kata ka kam. Khlem pet namar ba u sngewthuh dei kato ka kam kaba rit, kaba sar ïing, kaba pynkhuid kam khynnah, pynkhuid ki kamra sum, mynta u pule kane ka jingpule kaba khraw. Te nga sngewthuh ïa kaba ong uta u nonghikai. Ïa leit skul, ïa leit skul. Ba phin dup nang ban kit khoh, ba phin dup nang ban bam ba khie. Ngim dei ban lehraiñ ïa ka jingtrei. Ngi dei ban hikai ïa ki khun jong ngi ïa ka kam kaba ngi leh, ki dei ban tip. Bun ba nga shem kaba sngewsih ka long ki kmie ki kpa ki buhrieh na ki khun ïa kaei kaba ki trei. Kim kwah ba ki khun kin tip. Nga ngeit kata ka dei kaba bakla. Ngi dei ban ïathuh, ngi dei ban pyni, ngi dei ban sngewsarong ïa ka kam kaba ngi trei.